Kanega day ko All India Radio Shillong ki khubor ban puledu Elma Arwar. Ki mat bakong san jong ki khubor man ka step ka khatsaw torek ukala lingkot ajar arhuai gilong. Pentep Menteri Rang Badu kari Narendra Modi ba ka Pradhan Mantri Fasal Bima Yojana ne PMFBY kalong padon gambha nagabenta ki nongrep ki batrishtom. Pensange sipor ka yeng bishar bakhli do kari ka Supreme Court ya ka jingpre kam jong ki lai tili ki an jong ki nongrep hado banda pentep da kumboy pan lakhang banwan rasier na shabar banyada na ka bird flu but job Kameglia da Shispa Laiporan ya ka Mizoram ha ka domestic T20 tournament jong kasiat Mustaq Ali Trophy ki khubor ki pamnya Menteri Rang Badu kari Narendra Modi ulaong baka PM Fasal Bima Yojana kali ka baron kambha na benda ki nongrep ki batre sitom ha ki kam ki jongki hawa ai khuble ya baro ki nongyo jimuntoy na kani ki scheme hadin sansnam bala pentre kam ya kam Menteri Rang Badu kari Narendra Modi ula benrap baki ni ki scheme kila ai jimuntoy kadai ya baro ki nongrep jong kari India ha jo ko por ka sokar pedeng kala kentu ya baro ki nongrep bakin sim Kabul lembaga ni ke scheme PMFBY ni ke Pradhan Mantri Fasal Bima Yojana kabaladap sansnem menta khana mungkin long ki nongrep ki basenya haladi lembaga statement ketelat kerep kereng jong sokar pedeng kalakam bakala ai hadu khandai pho hajar clothing ka shaki nongrep kari nadu bla penmi ya ni ke scheme kata nadu ka khatlai tadi ukala lingkot jong snam arajar khan reu Kayeng kasiri bakhli do jong kari ka Supreme Court kalapun sangi aswa ya ka jing petrekam jong ki lai tili ki an jong ki nongrep hado bana pentip da kumboy pan ka Supreme Court kala tharu ya ka komiti kabadan lang ki reu shemphang jong kadap karyang naga benta ban khot ya kran ha pedeng sokar pedeng bar ka kanhon ki nongrep ban pen bha ya ki jing ki baki ya ken lu kane kayeng kasiri ka balakhli do jong kari kala persyang ban penbe ya kini ki jing ha ka rukom ka babha bar kadon lu ya ka bor banweng no ya kini klai tili ki an kini ka bench balakhli do Chief Justice kari USA Bob De lembat ki khot ki bakan thop yo Justice AS Bopana bot Justice V Rama Subramaniam kile thu ba kitu ki bakwa banwa ya kilat kilinti ban pinkut no ya kini ka ji ki kinsawani sya kini ka committee kini ka bench kalatian bishar ya buntili ki petition halor ka jinglong jiman jon klai tili ki an bala minjo da parliament bat lawat ru ya kilat kilinti ban pinkut no ya ka ji ki jong kinograp hakari Ham Mizoram kaseng san perthei ka badon ha kaleng persya kaseng Congress kala pembela ya ka kerteng jong ki kertong na ka benda ki election jong ka member Aizawl Municipal Corporation ka bansalong hau banai banwan ka Congress sa Mizoram kala pembela ya ka kerteng jong ki kertong ka ban aireng ha election jong ka Aizawl Municipal Corporation bat kani ka jing pembela kerteng jong ki kertong kaseng Congress kala long ha ka office trekam ka jong ki ha Aizawl u president ka Mizoram Congress u Lal Thanwala ula pembela ba ki ya ki khandai ngut ki kerteng jong ki kertong ki bakan thop bian rengut ki kinthei ha kani ka singi la prung khot ru hadu shispa lai ngut ki khot thmai sha ka seng Congress ha kani ka jingelang ka long ha Aizawl Kajala megilina tangin kasmi kadon khat prangut ki bayo thma yo COVID-19 khandai ngut ki balakot no but way balakla no ka office u DHSMI kala pentip bang na kini ki khat prangut ki bayo thmai ya COVID-19 hamega ya tangin kasmi khalai ngut ki de na East Khas Hills District but samngut na West Chantia Hills District ki khandai ngut ki bakot pat ki de prangut na East Khas Hills District but way na West Chantia Hills District Kajala megilina hadu hnin kasmi kadon khatlai hajan ruspa an rup khandai ngut ki balayo yo COVID-19 ha kajala hagaba shispa phraphungut ki ki active case ne ki bedang don ha ki jing sumar khalai hajar laispa andrup sangut ki blakot no but shispa sap sangut ki lakhla no Usembut Menteri Rang Ba jong kejala meglia uba preston tinsong uloong ba kitu ki bapenkhen ya ki SOP ne ki special operating procedure jong ka khram COVID-19 kingat ha ka jing pinchitom ba ka jo kapor ulak kenturu ya ki pat ba bakin snok tilang ber sarkar jela khnang ba ka jela ka numyo saya ka khlam ko ba thamai Habakran bakila pathai khubor usembut Menteri Rang Ba ka jela uba preston tinsong ula pentip ba ka sarkar jela kampat weng ya kino ki kendon halor ka khlam COVID-19 bat ulak kentu ya ki pat ba baki de ban bot ganti ya baro ki SOP bala pemmi dak sarkar jela halor ka jinglong juman ka baki pat ba ki khamle sting ha ka baye de ka khlam COVID-19 menta ki por na kalyang uba preston tinsong uloong ba ka jela hadu menta ki dangdon ki bayo ya COVID-19 bat ha baye de ba ka khlam ka bathamai uba preston tinsong ulak kentu ya ki pat ba ka jela bakin long ki ba fikir ba
Shosho uba prestun ten song ulak kentu ikipat ba bakin boot ya borok kikendon jong kot kakia kum ka jing ya jangai parabere ne ka social distancing ka jing safety ba man la ka pon ne ka hand hygiene bat ka jing deng ya ki jing da khmut ne khmat ne wearing mask bat ha ka jo ka por uba prestun ten song ulak pentep ba ka sarkar jala kan beteng ban khun persya ya ka ne ka khlam hado banda job kane gede ko all india radio ko palam shipi ya khubor to mentang ngam ya kane ka jing benam Laitili kijing belian bangi barong ide ban buat perking banyada bat ban light na kijing pang COVID-19 bat kita kilong. Deng mas ni jing dakmat bat kumut. Penjengai iwe na iwe pat. Habay dan lang hajo. Side hai kikti bat betab hai ya kakamat bat le ya kita bunsin. 2 minit lang banilai persya ya kijing pang COVID-19. to mentangin phai biang shek khubor ke badang sa ka sarkar jilla kumshi banta ban pitngor banyada na ka avian influenza AI ne ka bird flu ka blasa priang hakato kat ne teli ke jilla jongkari kalakhang ya ka jingwan rasi air na shabar na lo ka khalatrik ukalalingkod kat kum ka jingpin bana na principal secretary katanat animal husbandry and veterinary UGHP Raju ulaong banaman ka jing sapriang ka khlam AI ne bird flu hakikat to kat ne ki benta jongkari ulat ka jilla on penrekam berkhang mardor habaya dei ba ka jingwan ra ya ki CR bamdo na shabar ki peleng ba ki dos CR sya ka jilla lemba ka thain sep ni jong ki jaka khapot ka asam kum si benta ban lait na ka jing sapriang ya ka bird flu ne ka jilla tat hadu ban na pemna na kumoi pan kuman cukup hang ni kalau donru ke jingelang banyakren halor ke jinglong balakhli jong ke jela kumjuru halor ke action plan habaya dei ba kate kamat balatharu ya ke komiti hapo ke jela bat kumjuru haki desek kumsi benda ban pitngor banyakhun persya lada don ke jing sapriang ya kate ke jingpang ki polet ka kohima kin perking bha ya ka jingyat ki kali he khnang ba kanum khta ya ka yat ka yang ne ka jingtheng kali jong ki weipat ki kali hanong ba kohima Superintendent of Police ka Kohima Manoj Kumar ula pini ya ko hukum baki kali he kimna shu banyat hanong ba Kohima nado ka por prabje mustap hadu nre waje janmen kene ko hukum kala pentip ru baki kali he ki bathumu bandung sha Kohima kin sha bat suwa ha khuzama police check gate nado prabje mustap hadu prabje men Usentia ubah pela bat ubah khamnyar banyo I ubah tip keteng kumbu on karya ne on karya leviga ta lalap hanipur ha district jong ke Bishnapur ya uni usentia ubah pela bat ubah khamnyar banyo I la itu da botanist unidan sing unong hikai jong ka IB PG College Panipat ya uni usentia ubah khamnyar banyo I la yo sundur da UKH Shamungao ubade environmentalist jong ke jela Manipur kaba ulayo sundur ha nambol ke badan 4 kilometer na south jong ka Impal upunat bish ulatiet ya karon ke bahe ha kasin ke baar jong ke jingila ka cricket ka Said Mustaq Ali Trophy ha chinai henang ke sni bat la penlong bat penlong ya ka Melia bakan job sundan hadu shispa laiporon ya ka Mizoram ha ka jingila ka baar jong ke domestic T20 tournament Kameglia kalatir aspa laiporon berhap no rutili ki wicket na ki arkutili ki over bat ke Mizoram kalala bantiet tang shispa ron berhap no khandai tili ki wicket na ki arkutili ki over bat ke penlong ya ka Melia bakan job da shispa laiporon Ka North East United Football Club kalaweng no yaw head coach ubana Spain Ujirat Nos nado hinin gesngim. Kani ka jingweng no ya Ujirat Nos kumu head coach ka North East United Football Club kalong hadin kato ka di kenta jong jingile kai ka ba ka North East United kalay khat ya ka Bangalore Football Club da Marshigol. Ya ka ngalong biang hakajaka jong Ujirat Nos ka North East United kalathung ya u Khalid Jamil kumu head coach basipor na kabenta ki jingile kai ki basta jong ka ISL ka bamenta usnem Shaban pungkut ya khubwa sisin kimat bakongsan Pentip Menteri Rang Bado Kari Narendra Modi baka Pradhan Menteri Fasal Bima Yojana ni PMFBY kalong kabadan kambha na kabenta ki nongrep ki Thrishtom Pensangya sipol ke yang besar bahakli do kari ke Supreme Court ya ka jing penrekam jong ki lai tili ki an jong ki nongrep hado pada pentip da kumoi pan
Lakhang banwan rasi na syabar banyada na bird flu, but job ka Meghalaya da Shispa life horan ya ke Mizoram haka domestic T20 tournament jong ka Syed Mustak Ali Trophy. Katuk ki khubor ki lakut ki bawan shapi na studio jong ko All India Radio Shillong haka por prabajin se so bat ka Delhi station na ka benda ki khubor haktin Hindi bat ban bot pat sa ki khubor haktin Pareng. Kani kadai ko All India Radio Shillong.